hatu Jisu itu lut ya baro kat ki bakot ya u atrai. Kata ke de jingkeli ka banga kwa ben keli fi ke ne kesngi. Bun ki breu ki ba ong Jisu. Ki ba duai kerteng ke jong Jisu, ki ba lap ke kerteng ke jong Jisu. Ki ba plai ke kerteng ke jong Jisu. Ki ba pen khia ke kerteng ke Jisu. Hatu Jisu pat u itu na mi ki. Kata ke de jingkeli ke ne kesngi. Hatu tang bangila shulong kerstan. Hatu tang bangila shudon ya ke kerteng ha ka balang. Hatu Jisu itu yangi. Kata ke de jingkeli ke ne kesngi. Pi sungo shngan na ne fila sungo biang tang ba pidon ha ka balang ne. U Jisu ong Om ubreu baro uba ong hanga atrai uban yolet haka hima ki beneng henry tang utaken ubale ya ka man ukpa jonga ubaha beneng. Tang utaken ubale ya ka man ukpa jonga ubaha beneng. Tang uta ubale ya ka man. Tang uta ubale ya ka man. Taga ski shibun kini ong hatungim shimla yalap haka kerteng ke jome hatungim shimla be no agi kso kerteng ke jome hatungim shimla pen khiaru haka kerteng ke jome uji suang kilet no pi shatai pi ki batrei baman ngam jula itu ya fi ki trei baman kumno ki trei baman ki alap te haka kerteng uji su ki pen khia da kerteng ke jong jisu ki be no agi kso kerteng uji su kumno uji su ang ngam itu ya pi kata ke jingkeli ke ba e ba Taladau try, itu wat kita kinong yalap, itu wat kita kinong backstory ni kita kinong penkia. Kadau kalong balai, bakim simlale ya kaman ukpa jauh Jesus Kristus bahabeneng. Kaya kita kaman, kan mau ya kani bau Jisu kat Jisu ru upendam yalade ya kaman ke jong ukpa. Wong om kaman jonga, henry kaman ke jome. Lada kalong kaman ke jome to pelat no ini ke kuri nanga. Bau Jisu ang ngamsim la krani ki eke na ka jong. Retang ya kata ka bala pensngau hanga. Ya kata ka nga kren. Ya ka ba ukpa umman ya nga ban kren. Ya ka ba ukpa kren. Ya kata nga kren. Ya ka ba ukpa ule. Ya kata nga ngale. But ya ka ba upla nga pla ru ya kata. Kat u Jisu ru upendam ya lade kaman ke jong ukpa. Hatu kamday yangi men pendam ya lade kaman ke jong u. Kaya kita kaman kadai kan kita bau bleu express yala di lengba kan ka ketien ka bakhoi ke jong o. Kadan riu liki kitab. Nado ka basdang hado ka bakot kadai ka bala persat daw mensim bakhoi ka bala wan na oblay. Ka bawan na ka donut ke jong o. Ka bala pensyat borpat daw mensim bakhoi ya kita kinong tho ban tho. Bak ni kinong tho gi tho. Da ka bala pensngau daw blay daw mensim jong o. Bat ki tho. Ya ka man ke jong blay. Badeng ta bangi pule ya ka ketien ke jong blay. Ngi sengu thu ya ka man ke jong blay. Atau piat nam ka man ke jong blay. Atau piat nam kat kum ka ketien ke jong blay. Yo bahaga sngi jing bishar. Kan long leno ya pi ba shulong kristan. Yo ka ba shulong leno kata ka jing ele jeseng ke jong pi. Ne ban shu kam ile de ba pi de nong bot jong Jesus Christ. Klem dale pat ya ka man ke jong okay. Utrai u it bahaya pi bat nganget pun sngowi pi ne ka kubor. Namar ba ukwa ya pi ba pin pendam ya lade ha kaman ke jong o. Kan mau ya kene u Jisu u pendam. Wong om kaman jong a henry kaman ke jong me. Ba to ai ba kaman ke jong blay kan long ke jim ke jong pi. Om kaman ke jong pi hi. Ha ke jing em ke jong pi. Utran ko khu ya fi nganget. Bo nang pen sle ya fi ba pinala ban le kaman ke jong blay. Kumlo pin le kaman ke jong blay. Ka de pin tip ru ke ketien ke jong blay. Ba pin yai ru thik kat kum ke ketien ke jong blay. Nama ketien ke jong blay ka ong wat mat wat kata wat teba. Na bakum kita an penjat no ken yaki habaki pendon kam ken ya kata. Pila ban syam ya kene na kolosai ka long baar ka dekot ka baar fuwe ar fuar. Wat le start ong utrai. Wat thaunang. Im kat kum ke ketien ke jong blay. Wat nom pendon kam dagi an jugi briu dagi jikai ki briu. Da kata ka bala shu tau hi, namar ka no ka bala shu tau hi, ka David ka blay tau. Ta da wat juat ya ka ketien ke jong blay. Wat nom penbun ya kata ka bam shimla don ka ketien jong blay lene wat nom pendunaru ya kata ka bam don ka ketien ke jong blay. Ya ka gi pingat ya ka file. To ai be kan long bit ticket kum ka ketien ke jong blay. Jisu ang bom tan ku pu bobreu nim. Reda ka ketien baro ka bami na ka shimtor ke jong blay kan. To ai fin em da ka ketien baro
ka ba mi na kisintor ka jong ublay. Ai fin em na ka man ka jong ublay. Ngai trai kan tiu fi, ngai trai kan khu fi, ngai trai le ki kamba ha ka jing em ka jong phi na mar la phila ko ngo. La phila ko ngo yo ublay. U soitan ki jing kin ko ngo ye phi. Tadeng tau trai u ai phi kan ka bor. U ai phi kan ka lat ru. Ka ba phi pen yap no na ka ta ka man ka jong phi. Ba fin em ken ta ka man ka jong ublay. Haga ji em ke jong fi ngangai kumba yu jisul ai ka bor bahaga kerteng ke jong ki khok siu barok kin dam krup barok ki telik kin pla kita ki bor habeneng khando ba pok khando kita ki habeneng ki angel ki brio khando ba pok khando kita ki soi ki krai barok ki dam krup ba ka dei kata ken la da pi pen ko ngo pin yu i ken ba ki bor barok kin pendam hapo ki kichat ki jong fi utrain ker khu fi un ai bor fi un pen sle fi pendam yila de ka mon ke jong play what let's start what nom le ko ba pi tipตัวญาติกัดกลมกัดเตียนกับจงเบลตรานกัดคุยฟีคุมเลยชีบวนงี้เนี่ยด้วยนี่กับปอนมันตาตรานนี่กับปอนกับวันมันไอ้งูเอเมบางทีกี่คนกี่จอมตรายกี่สงวยกับเตียนมันกับเตียนกับจอมก็อ่างเบลอมบรออุบริวบองหางาตรายกินอยู่อะไรจากหิมะกับจงเบลหรือตั้งกิตากินกับเบลอีกมันกับจงเบลอยู่บ้าบันเองไอ้บางทีกี่คนจอมตรายนู่นนี่กับสงีกินญาติกัดกลมกับมันกับจงก็ตรายกินญาติกัดกลมกับเตียนกับจงอับเลยเป็นติบยากกเตียนเป็นสงวยากกเตียนไอ้บักินบังบันปุลียากกเตียนก็จะไม่ทรายบัตรายฮะบักกี้ปุลีไอ้บักกเตียนจะไม่กันลองดอลองสนามกันลองจิงเอ็มยากีอับเลยงั้นเดด้วยอับเลยบักินน้ำยาชุดแล้วก็มันก็จงกีน้ำมาดนกันลินตีอิมกับเบจเบรียวกันไรกับบักกุดกันลงกันลินตีก็จิงยับกันจิงมดจงเบรียวกันจิงมดจงเบลเกียมยาได้กันลินตีกันจงเบลกันลินตีกันจงเบรียวเกียมยาได้ไอ้บักนี่กี่คนจะไม่ทรายกินยากันกุมกันจิงมดก็จะไม่kabalong kektian ke jame kelenti ke jame kabalong hi kektian ke jame try adwai nge kerko ablay namar made ublay ko konrat try ubawat ya kita ken ki ba mani me ki ba kongo bat ki bale ya kaman ke jame adwai nge kerko ni ki kon jame ma ai born ke ski bakin yapno na kata ki aka ki bakan jado ki bakan japerthai ki aka tau hanga kan kut kan damno nrai ken yat no try da ka man ke jame ablay kin penrit kin pendam yila dia dak bor ke jome am dak bot juki am dak bor ne do men sim jome ko try mek ta ki we pi we agar tengu jis no penem amen but amen le ikaman ke jong try u try us ngo ba e kata kble shibon la fi dang kami ki jing do ai fi la on phone fi la on ro shaka ni ka office jong ka pot don ne open nong thamai nong kriam do ka sngi ba ar do ka sngi sa jan jong ka te yo kble shibon amen